Na kajing sngow don kam ban pen sngow shagi bor penyat district ya kajing dan kam ban le halor kajing jelai udrok hajela knang baki khun samla kin long ki ba adkar bat ban lait nau ni ujingdi ubasneo arngut ki MDC ka Voice of the People Party bakan thop ya uba strong pillar kharjana baru ba Denzel Chen haka khandai tarek nailur 8,000 arpusan kila let ban kundu ya ka kong Rosetta Mary Kurba Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ban pen sngow ya katu kat ni ki jing a jing mut ki balapan kre da kini ki naumi khman khamtam habayade berkathan mot pran stanjip ki bahap hapan thor umkra constituency bat jayau constituency habakran shakilat pathai khubor nakaliang uba strong pillar kharjana ulaong bakajing jelai udrok kalawan ra kajing kulmar hagi benta kamot pran bat stanjip de nakani kadau ka balapan long ya u bandai ya kendu ya ka DC bat bu ru santli ki jing ajing mut da ka bakentu ya ka DC ban bu ki awareness shaki school berki college haki te ki than ban kiar na udrok bat ru ban kiar na ki bre ki bam itho bat ki bam ishania ne bam ishan khmat bat ru ke jing etre kamlang hapadeng ki pulit ki seng bhalang lembat ki dor bar snong ban wanra ka jing shong suk shong san hakate ka than badru ban kentu ban mi ka jing penbena ban khang ye kidukan haswa kapor khatway baje haki benta ka so sun shadu mot pran Mentakasngi layo ban ya kendo ba ya IDC jongi jongka is khasil ban ya keren katu kani ki jinge hakabede bat kaya yang kayo kahat hangne hapo ki area ki bahap haka konstitusi jonga kata kalong mot pran bat kumjur haka konstitusi ka bahap jing ba dasil kabade so stanjep stay te kajing kendo jongi kilong nilawan ya kani ka city ha IDC ban persengau hai ya kini kijinge kiba kani kadong berkathan jongi hakati konstitusi ya kendo te nganget filai dang hakani ka Friday ngadang wan ya kendo ya ki senglong kmi jongkawa thabru ki balami nalayeng lasam ban ai jingeda ya kamot phan hi brok away tang na kadau ki bami ki kenram longba kani ka jingno ka badan ya kata ka jingkhayi drugs nangta ka jingdan jangki nongdi drugs kapalawan ra ya ka kulmar ha kadong bakathain mot phan hi brok away te deina halor kani kadau nga kumunong mi khmat MDC na katika dong bakathain ngala sukya halor kani nga lawan ban ya kendo daladi hi IDC ban persengau hai hawa lor ki katu katni ki phang dani ki mat halor hakmat jongi te haka jingi kendo jengki ngila summit kini ki santli ki point sangni bat ka baningkong kalong ba ngila kerpat yai ba hakani ka juk ka pemantang i ba kani ka jingjelai jong kinong di drugs ba khayi drugs shakti ki than jong ka maukhar kamtam hakaba kini ki school ki colleges ki bon ma kalanang jelai na kapor sakapor te na kaliang jongi ngila request ba kia ka office jongi ba kumno ban organize ya kini ki awareness program ya haki school bat college kumjo te kini ki awareness program kamde ban ong kumno ba ukta uni drugs hanrei kani ka awareness program kalong kumno ban kiar banum ngap lani ban stay away na uni drugs but kumno ban avoid ya kini ki stranger ki bolong unfamiliar face ki ba ngi ngim isania ngi de ban kiar kum ki kna school lani ki kna college ki de ban kiar na kum kita ki brio nangta kumno ban wanra ro ya ka jing yetri kamlang hapreng ka police department ki seng bhalang batro ki nongkit kam snong na kamta ban wanra ya ka jing sung suk sung ngan hakate ka dong berkathan hi barok away tengi lapen sngau sha IDC ya kata ka jing ya ka bedai bat kini ki drugs problems ma hakaba ngilapen sngau i banado kani ka lat so sun terter ma nikeu sha bemola nangta poi shudu shamot pran nangta poi shudu stanjeb kini kidai ki hotspot area jong ka jingdi drugs bat ka jing khayi drugs but kini ki hotspot area ki bangyong ndai ba ki di drugs ne khayi drugs tang mensi lane menmiet hare wat nado dang step herngap ro kiladan
te dei nang taka dau kalong ka jingma ka jing itriam ya ki brio haba ki yai bon ki nong yai nanti nang tu kila jupen sngau changa bor kyong tu pen sngau lem se ba strong ya kani ya ka jaka ka bala ima la itriam ban yai dang step ban on school ro la itriam la i ma ban serkai ban pen namar ki nong di drug sang tu kila don na do san baje men step te ya kani ro ngala pen sngau hai ban nakaliang nalor kataro ngala ngala kerpat lang ya DC ro bala kumnumno kini ki street light namar haka tu kasngi ka banga ngalik jurip bat ngalik ya kendo ya kilong kemi hapo yaudo hapo motpran ya kilong kemi hang tu te ngala i ba kita ki street light ki badai naka MECL kim shimla function bon na ki street light kilip na tak da babon ki benta kin lapek nang thi na bemula seneng bat kanika than mokhar na mot pran se mokhar kam tu kilip light nang ta shastan jip ro kum jo ki kilip ka light kalong ka jaka ka badum hadu ta te kani ka jing dum jong kani ka jaka ka pelong ya kini ki unwanted activities ba kin takes place te nang ta daong la request ba in sim khiai kani ro knang ba man penting na ba kini ki street light barok kin long functions nado na bimula terter sa mokhar sa motpran sedu stanjep kinlong function kanang bakan wanra biang ya ka jing song sngan ya ki bayang sa katu ko jaka te kita hi kidigi jing pen sngau na kalyang jongi bat kumju ro kaniga bakhado ngila pen sngau ro sa i disi ba in extend lang ya kani ka porkhang dukan mo sedu sa motpran ro laknumno hapo khatwei beje lani khatwei beje maximum te nakaliang jungi hakabede bakani yong ban ya consult shwa ya kran shwa la kala ne ban extend ya kani hakata karkom te ya kani beling ong ban extend hadu khatwei beje namar ngai iba hap shipo beje seneng kadon ka yeu ngamla ban dinai ta hari kani ka jinglong yeu shipo beje seneng kawan ra ro ya ki jing ki ba kini ki jing sniu ki ba buon harukom namar kumba lapun pau de kilong kemi na wa tabru anda haba kilapun khoj itu ki area ki badai saka site jong kadar bar snong ki lap ya kini ki tendong bala bu drugs ki ge te kini kila banlong le se ki dukan na jrong handai sapo pat ki de ki wei pat ki jing di ya ka bang nyimla ban tep te de namar ta daw ni lakarpat idc ba in extent ban khang no ya kidukan laknumno maximum khatwei beji ngin island ladalong kabala te nakaliang jungi ha kabede bakne ilong ba insa discuss bat kui pat kibor la kala nem ban le ya kata pi kini ki awareness program kidan ya kini ki resource person kibala pentibet ya de kumno ban ai ka jingaram lane kumno ban ai ka jingikai ban kiar na kani ka jindi drugs bat kumno ban like ne kita ki jindi drugs bat kumno u drugs unwan ro te kiladan ki expert bat ngangi scam ba lada through collective effort ma na kaliang jong ka office na kaliang jong ki department bo per na kaliang jong ka snong na kaliang kisang bhalang kisang thai kisang samla through a collective effort ban pensu thu ya kini ki kena school ngangi scam la ban yada ya ki kena jungi ba ken ngop syakataka jingdi drugs halor kata ningkong le ngasude ban ajing ero isya ki seng bhalang baro ki bala simkhia sisaya kane ka benta hakaba kila yele kat bala ma nak ta ka jingbet jingbiang ka jing song suk song sngan joka rihi bro we kila yele ban twet ban be ya kane ka kini kinong di drugs ma te hot kalong ka basisya bakat badang thuet lane kat badang kem lane kat badang lab ki kino di drugs mereka jing di drugs ka jelai te ya ka daw hi ngimla ban tep ka ei ka daw hanre tang ka we nga ngan ong nga sude ban ong lang ha ka ni ka por to ka jing jelai ka nang jur ni so tho ya jing jur hanre na ka liang jungi ru collectively mo na ka snong seng balang na kinu ni kun hod Raymond Subharo to collectively ro ngiru nginang penjur ya ka jing ya trailang kenang ban wanra biang ya kata ka jing song sngan jong kanika sorhi borok kawai di tangka collective effort ka bang ngila ban rat ding khong ni
ndai bangin ya ngin ya bu no ya kata kajian snow maladi sya kendong mo ndai ngin ya three collectively but collective effort kawan ra ba ya result ka ba ban komen halo kata ngam dan ban komen laki fail ni ki success ngamla manong ya kata mo ndai ngayu ihi ba nakaliang jongka sorkar ha ka bor jongki kila persang hi ban le ya ka badai ban le kat kum ka an bala pen khamti ya ki la persang hala ibuar kumong mene ka department kala le la ka jong ka benta ki seng balang ki seng long kemi ki riu pai ba ki le le hala la jong ka benta handrai ngasngo badong ba kum ngan poi bang sejuk te ngin hab ya le lang collectively menta ngi hai trilang han ru ka bor police naru ka bor snang nado ka bor sarkar ngi hab ban ya trilang ladang ngi kwa sisa ban rat deng khong ya unu jingdi ibab lapun snudor ya ka ri ba ka jak bendel jungi ha ka sarkar kat bakala ka persanghi ban wan ra ya kanu kono projek nam ta ka jing maha jadi basuthu haba ka sarkar ka wan ra ya kanu kono projek ndai ka ba nam ta ka basni on ka wan ra ya projek ka babahi andrai ka jingkali menta kat ni ka projek hado kat no kan achieve ya kata ka objectives ngamla ban komen ya menta namar menta ban komen kadang long hakman ya ho tang katahi ka bangala bandong ka projek kadi ka babha andrai ka objectives terkom trikam jongka kan ni habban question ya kata langila ban achieve nem ya kata ka objectives but ka ka approach ro ka approach kumnung in approach ban achieve it ka objectives kita kiti ka ba nasno ban ong ha be de ba project